Wan sha nga, phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkit. Ka Indian Red Cross Society ha Meghalaya ka la pynlong ïa ka training ba ar sngi ha ka 14 bad 15 tarik Nohprah. Ka la ai jinghikai shaphang ka first aid na ka bynta ki nongñiah taxi kiba ju kamai ha thaiñ Laban. Kane ka jinghikai ka la pyni ïa ki nongñiah kali kumno ban husiar bad ïada ïa lade bad ïa ki nongshong kali haba jia ki accident, ka jingkem ding, ka jingbthei, ne haba ki ngat ha kano kano ka apot ha ka por ba dang ïaid ïa surok. Ha ka 15 tarik la sam ki syrnot sha ki nongñiah taxi kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka training da ka Vice Chairman jong ka Indian Red Cross Society, ka Kong Amelia Swer. आप जब लॉक होगा तब ऑर्डर देना। हाँ, हाँ। Number 3, lock. Number 3, lock. हाँ, इसको हाथ लगे, इसको हाथ लगे, लॉक। हाँ, चलो, चलो, हमारा आप जाएगा फिल्म देखने। Now can I see the head? Head and the stretcher. Head and the stretcher. ये नंबर 1 का काम है, ठीक है? Now again, up, up, up. That means क्या होगा? ये बॉडी को लिफ्ट करेगा, अपना नी के ऊपर रखेगा, लॉक करेगा। नंबर 1 जाएगा, स्ट्रेचर लेके आएगा, रखेगा, उसको स्ट्रेचर में फिर रखेगा, अनलोड करेगा। Loading and unloading. अभी लोडिंग होगा। Now everyone do your hand like this. सब आप लोग अपना हाथ ऐसा कीजिए, ऐसा कीजिए। हाँ, right. Rajiv. Ngan ong da ka Khasi mo. Peit, ba la kane ka khlieh, haba phi shna ka stretcher, kam dei ban tam ka khlieh shabar, ka dei ban don beit hapoh. Mo, ka kjat ka lah ban tam da u jrong ma kane mano mano ruh, da ka synrut ka kjat hapoh madan ruh, kam lei lei. But the most important, you should protect the head. Mo, da phi la buh ma kane ka stretcher kumtu ruh, phi, ma phi samon phi dei ban antad ha ka khlieh ka. He got injured here. यहाँ पे लग गया, इंजर्ड हो गया, तो उसको अभी बैंडेज करना है with triangular bandage, ठीक है? सो एपेक्स, ये बोलो ना, एपेक्स, एपेक्स। जब भी आप हैंड बैंडेज करो, any hand bandage, Larzan sling या Saint John sling, apex elbow में होगा, elbow, apex should be in the elbow. Now हमको ये बैंडेज अंदर से घुसाना है, इसका अंदर से डालना है। I have to insert from here. Do not touch the casualty. कभी भी कैजुअलिटी को टच नहीं करना है। Casualties pen casualty को मालूम। ये हो गया कैनेट का बेल्ट, कैनेट का बेल्ट, ठीक है? ये लेके, ये लेके यहाँ में टाई करना है। ऑलवेज रिमेंबर, इसका नीचे से, not from here. ये ग्रिप टाई, इससे क्या होगा, हाथ का मूवमेंट पूरा stop, total stop, हाथ का मूवमेंट, राइट? अभी हाथ का movement total stop. जितना मूवमेंट कम होगा उतना पेन लेस, उतना पेन कम होगा। जितना मूवमेंट ज्यादा होगा पेन ज्यादा होगा। This is the bandage. आप कोई शर्ट लगा के आया? शर्ट। Saint John हो गया। Saint John. देखो, देखो, automatic Saint John. ये जो आप ïa na. Ngin ai ïa phi ba phin sngewthuh kumno ban take care, kumno ba phin sumar sukher ïa ka ïap ka im, bad kane ka dei atat ka jingtrei jong phi na ka bynta ka imlang sahlang. Nang ba phi tip. Te sngewbha ïa U Blei u la plie kane ka lad ba ngin pynlong ïa kane ka training. Bad nga ai jingïaroh ïa kine ki nongtrei jong ngi kiba la leh shitom shisha ban pynlong ïa kane ka sngi bad ban pynlong kam ïa kane ka training kaba phi ïoh ma phi hangne. Te nga ngeit ba phi baroh khoit mynta hadien mynta ka la kut ka training phi la ïoh jingmyntoi, dei phi la ïoh jingmyntoi ne em baroh khoit? Phi la sngew phi la ïoh jingmyntoi bha. Te ngi sngewkmen shibun ba phi la ïoh jingmyntoi bad phi dang ïai bud pat de ïa kito ki jinghikai. Lada phim practice, lada phim kynmaw, ka mut kan leh noh ei kata ka jingpyndonkam ha ka por ba donkam ki emergency ei, phim pyndonkam ïa ki jinghikai. Te nga ai jingïaroh shisha ïa kine ki nongtrei. Ai thank you ba kine ki nongtrei kiba la ïoh jinghikai na nga, that you all got the teaching from me and now you are following up very well and you have given the training also in a very nice way. Thank you so much for the hard work that you have been doing. Kine ki nongtrei, dei kine kiba ïarap ba kin pynlong kam ïa kane. Ngi shu kwah ba kane ruh namar ngi te ba la shong kait ngi shu trei. Teiborlang Phanbuh. Teiborlang. Michael, Michael. Ïohbor. Phai bha, phai bha, sumbu. Bonson. Elrich. Ngi kane mynta next year ha ka, ngin sa ïoh ïa ka certificate naduh Delhi na u governor. Ngin sa hap wan sha ïing governor ba ngin ïoh ïa ka certificate na ïing governor ba la lai ba. Te phi ruh ïa pyrshang noh ïoh kata ka lad. Hei, ïoh kata ka lad. Mynta ka sngi ngi sngewkmen shibun eh, ngi ainguh ïa U Blei ba ngi la kut ïa kane ka training kaba ngi pynlong ka first aid training ïa ki taxi drivers. Kane kaba ngi la plan la slem bha hapoh ka jingpynïaid jong ka managing committee bad kane ka hapoh u chairman i Bah River Wahlang. Te ngi la ïoh ban pynlong ïa kane ka training kaba ngi la kwah la slem na ka bynta kine ki taxi driver. Namar ngi pyrkhat kine ki long kiba donkam eh ba kin ïoh kum kane ka training kine ki taxi driver, ba kin dei ban ïoh kum kane ka jinghikai khnang ba ki lah ban ïarap ha kano kano ka por ba don ka disaster, ka accident, kane katai ba don ba pang ba shitom, ba kin lah ban ai jingïarap kaba kham kloi ban save ïa ka life jong kiba bun. Te namar kata ngi pynlong khnang ïa kane ka training. Kane ka dei ka sien ba nyngkong ba ngi khot ïa ki driver taxi. Mynta ngi ïoh shuwa ïa kine kiba na kane ka area jong ngi, na shapoh Laban, Lumparing bad kine taxi driver kiba shane. Te ki la ïa sngewtynnat bha, ngi la pyrkhat katkum ka jingdon por jong ki namar ki dei kiba leit kamai, te ngi pynlong ïa ka mynstep. Te da ka jingïarap ngi don kine professional trainer kiba la train da ka national headquarter da ka Delhi ban ai ïa ki kane ka jingïarap shaphang kane ka first aid, kumno ba ngi lah ban ai jingïarap ïa ki paidbah. Kane ka dei ka jingthmu, ka long ka jingmyntoi kaba bun ïa ki khnang ba kin ïoh ban ïarap ban trei, ban sngewdon ka mynsiem ban trei de ïa kane ka imlang sahlang ban ïarap ha ka por kaba ki donkam. Khamtam eh ba kin pyrshang ban save ka life bad ba kin long kum kita ki blood donors kiba lah ban ai snam khnang ba ki lah ban ïarap ban save ïa ka jingim jong kiba bun. Nangta ki lah ban ïarap ruh ha kaba kin kynrup ïa kano kano ka disaster kaba lah ban jia ha lynti syngkien ne ha kano kano ka jaka. Nangne shakhmat ngi dang don jingthmu, kane ka dei tang ka jingsdang. Hynrei ngi dang don jingthmu shuh shuh pat ba ngin ai kiwei kiwei de ki taxi driver, ngin dang ïa pynbeit mynta ba ngin dang ïa ai shuh, ngin lah ban cover katba lah ba ngin ïoh ban ai ïa kine ki taxi drivers baroh khoit ïa kane ka first aid training kaba long ba donkam bad ngi la bthah ruh ïa ki ba ngi la pynlong compulsory ba baroh khoit ki taxi ki dei ban don ka first aid box hapoh ka taxi jong ki. Bad ngin sa pynïarap ruh ïa ki kumno ba kin lah ban buh kiei ki material ba kin buh hapoh ki first aid box. Bad ngi ai kane ka training. Namar kata ngi sngewnguh ïa U Blei ba mynta ka sngi ngi la kut kane ka training bad ngi la ïoh ban ai kane ka jinghikai. Bad ba kine ki la long interest bha bad ba ki la bud bha ïa kine ki jinghikai bad ki la sngewtynnat shibun ban bud ïa kine ki jinghikai. Ngi ai khublei ïa kine ki nong ai training jong ngi kiba na Red Cross hi, kiba la leh shitom ba la hap ban wan dang dang step ïa ki ban cope up bad ka por jong ki mo ba kin ïoh ban leit kamai. Te ngi pynshlur ïa kiwei kiwei, ngin da khot mynta khnang ba ki ruh kin wan ba kin ïoh ïa kine ka training Red Cross, ka long ka jingmyntoi na bynta jong ki bad na bynta ka imlang sahlang.